Schubor na geschlem jong unausan hima. Ka sendai telilang kala kuri ka nam lado hak lempung ialah kai Reward Cup Invitation Football Tournament balapeniat da kabakur Social Welfare Sports Club hadin bakalala ban penlim no yak thangbuli da iwei lanot hak jingikun final ka balalong hak kharlai terik sngi sajan Hamadan Bakur Dauki kani ka nam job kalawan urlong langba ka sikol belathep da Figo sendai na ka benta ban penlong ya kani ka kenhun ban kur ya kukus nam pisa ka ba silak sanpo bat ka thangbuli kalayo prapusan hajar tengka rengkat bat ki trofi kani ka lampung ka dei ka bala pensa teng nadu snem balala na ka daw jong ka klam covid khat khandai ka balakta ya kari India bat ka pertai hi borok away kajing ko na ka tei ka sngi kala long ka be internet bat ka baya khaj bha ha ka bala wan sakhi de ki po hajar ngut ki pajba ki bala pendap hi smam ya ka tei ka madan na ka benda ban ai mensim ya laki jong ki kenhun ba ki krishan kumba ka pau ki pajba kani ka than ki long shisha ka ba e ya ka jingela kai football ha ka ba kim khuslai watla ki ha pan yang na sharut ne ban kiu ha ki ying brew bat halording ufigo la khore ka nam kum orang thap gol ba kansai best goalkeeper Khalid Shauda I Mitre nak sendai ya command of the match la khor da uchan suma jaki kusnam syakitei ki kenhun kasam do menteri katnat ki kampo yang kejela uba lakmen rembui bat belong ru unang mikmat jong katany harangkat ki wei ki riurang ba katei katany bat di dekot jong ka BSWSC Anarem daki kila tesitam berasisi malpen yang trafik malpen yang jingbiang jangan ka program juni lan ka ngai ka jingero ba khau ni ni free pa jing lam juni ba wan man lamin tepat yang punya segala tujuh dan orang smart office anggota ini pusat di dalam mang anggota JP kita rekam dari